Ha kane ka Mass bakhuid to ngin duwai kyrpang na ka bynta ki ïing ki sem jong i Barisuk Shabong ban don, bad na ka bynta ki ïing ki sem. To ngin duwai na ka bynta i Darisuk Marwein ban lait na ka jingim bymkhuid. To ngin duwai na ka bynta i Lisia Walang ban ïoh ban kha suk ïa i khunlung, bad kumjuh ruh in don barabor hapdeng ka met kaba koit ba khiah. To ngin duwai na ka bynta i Balarisha Walang ba in lait noh na baroh ki jingkhuslai jong i, bad kumjuh ruh ba in ïoh ka jingkor jingkhiah met bad mynsiem. To ngin duwai na ka bynta i Gita Mary Walang bad u Reading Land Lyngkhoi ban ïoh kloi ka jingkor jingkhiah met bad mynsiem. To ngin duwai na ka bynta i Eliza Walang bad u Lumlang Thongni ban don jingïatreilang. To ngin duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong ki ban lait na ka jingdih kiad, ban ïoh ka jingkor jingkhiah met bad mynsiem, bad kumjuh ruh ba kin kylla kaba mut. To ngin duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kolita Walang bad u Albert Thongni ban lait na ka jingpang jingshitom, bad kumjuh ruh to ngin duwai ba kin lait noh na kino kino ki jingeh. Shim jingrwai sdang Mass bakhuid, nombar 339. 339. Kumba leit ka skei sha wah, ngi ïa wad sha me ko Kpa, ngi ïa wad, ngi sliang ïa me, Um Poliew jong ka jingbha. Sha duwan jong me ko Trai, da jingkmen bad da ka rwai, la jingim ngi wan aiti, la jingit, la jingshakri. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para baieit ha U Jisu Khrist, mynta ka sngi kaba la kha rakhe, ka sngi burom jong U Francis de Sales Bakhuid. U Francis de Sales u dei u nongda jong ka seng MSFS. Bad U Francis de Sales u la long u bishop jong ka Diocese Geneva ha France. Mynta ka sngi katba ngi rakhe ka sngi burom jong U Francis de Sales Bakhuid, to ngin duwai kyrpang na ka bynta ka seng MSFS, na ka bynta baroh ki father jong ka seng MSFS, kam kyrpang to ngin duwai na ka bynta ka province jong ngi, province Guwahati province, bad to ngin duwai kyrpang na ka bynta ki father kiba treh hangne ha kane ka center jong ngi. To ngin duwai na ka bynta i Father Joby bad i Father Nicholas. Bad kumjuh ruh to ngin kynmaw bad to ngin duwai na ka bynta ïa baroh ki father kiba treh ha kiwei kiwei ki jaka. To ngin kynmaw ïa ki ha kane ka Mass bakhuid. Bad kam kyrpang ha kane ka Mass bakhuid to ngin duwai kyrpang na ka bynta i Father Sabo Francis ba la treh kum provincial jong ka Guwahati Diocese kum 6 snem. Bad mynta ka sngi ngi ïoh uwei pat u Father thymmai, u provincial thymmai, Father George. Mynta ka sngi un sa shimti, shim janmiet ha ka por Mass bakhuid. To ngin duwai na ka bynta kine arngut ki father ba ïeit jong ngi ba ki la treh shitom na ka bynta ka seng MSFS. To ngin duwai na ka bynta i Superior General, Assistant General, bad baroh ki father jong ka seng MSFS. Bad kumjuh ruh ha kane ka khyllipmat to ngin aiti ïa ngi iwei pa iwei ha ka jingïasyllok jong U Francis de Sales Bakhuid, ai ba U Francis de Sales Bakhuid duwai na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Mynta shipor to ngin aiti ïa baroh ki pop jong ngi ha khmat U Trai, shuwa ngin pynkhreh, shuwa ngin pdiang ïa ka met bad ka snam jong U Trai hapoh ka dohnud jong ngi. Dap da ka jingsngewsih bakhraw to ngin aiti ïa baroh ki pop. Bad to ngin kyrpad ïa u Jisu mynta ban pynkhuid bad ban sait khuid ïa ka dohnud jong ngi na baroh ki pop. Khnang ba lyngba kane ka Mass bakhuid ngi baroh ngin ïoh pdiang kat kaba ngi pan na U Trai. Lada ba ïathuh baroh ki pop jong ngi ha khmat U Jisu, mynta dap da ka jingsngew kaba khraw, to ngin duwai lang. Nga phla ha U Blei Badonbor baroh bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ka ktien, da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïasahtei satia, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei Badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me uba na ka bynta ka jingpynim jong ki mynsiem, me la mon ba u Bishop Francis de Sales bakhuid un pynïadei na dong sha dong bad ki briew baroh. To ai ba da kaba bud ïa ka nuksa jong u, ngin lah barabor ban pynpaw ïa ka jingjai jai jong ka jingïeit jong me, ha kaba shakri ïa la ki hynmen ki para. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingsdang jong ka kitab ba ar u Samuel. Ha kito ki sngi hadien ka jingïap u Saul, mynba u Dabid u la wan phai na ka jingpynïap ïa ki Amalek, u Dabid u la sah ar sngi ha Siklak. Bad ha ka sngi kaba lai, ha khmih, uwei u briew u la wan poi na ka jaka dara u Saul, bad ki jaiñphong jong u kiba la kat bad ka khyndew ha ka khlieh jong u. Tang shu poi ha khmat u Dabid, u la dem haduh khyndew bad u la nguh la dem ïa u. U Dabid u la kylli ïa u, "Nangno phi wan?" Te u la jubab ïa u, "Nga la phet ïap na ka jaka dara ki Israel." Nangta u Dabid u la kylli ïa u, "Kumno ka la jia, ha ïathuh ïa nga?" Uta u la jubab, "Ki paidbah ki la phet na ka thma bad bun na ki paidbah ruh ki la kyllon bad ki la ïap. U Saul bad u khun jong u, u Jonathan ruh ki la ïap." Hangta u Dabid u la shim ïa la ka jaiñ bad u la tar ïa ki, bad ki briew baroh kiba ïadon bad u ki la leh kumjuh. Te ki la leh sngewsih bad ki la ïam bad ki la shah jingit haduh ynda janmiet, na ka bynta u Saul bad na ka bynta u Jonathan u khun jong u, bad na ka bynta ki paid U Trai, bad na ka bynta ki Israel, namar ki la kyllon da ka waitlam. Bad u Dabid u la ïam uwei u briew. Ka burom jong pha, ko Israel, ka la shah pynïap halor ki jaka kynjang jong pha, kumno ki bakhlaiñ bor ki la kyllon. U Saul bad u Jonathan ki la ïeit bad kiba sngew-ïeit bad kiba ha ka jingim bad ka jingïap ym shym la pynïakhlad ïa ki. Ki kham stet ban ïa ki pukni, ki kham khlaiñ ban ïa ki sing. Phi ki khun kynthei ka Israel, to ïam namar u Saul, uba la pynkup pynsem itynnad ïa phi ha ki jaiñ saw syngiang, uba la pynpur da ki jingdeng ksiar halor ki jaiñ phong jong phi. Kumno kiba khlaiñ bor ki la kyllon hapdeng jong ka thma. U Jonathan u thiah ïap halor ki jaka kiba kynjang jong pha. Nga ïam pangnud na ka bynta jong phi, ko Jonathan ko para jong nga. Phi la long uba sbun ïa nga haduh katta katta. Ka jingïeit jong phi ïa nga ka long kaba phylla, kham palat ban ïa ka jingïeit jong ki kynthei. Kumno kiba khlaiñ bor ki la kyllon, bad ki tiar ïapom ki la pulom ei. Ka ktien jong U Trai. Jingsngewnguh ïa U Blei. Salm 37, nombar 719. 719. Ngin rwai antiphon kaba ar, kot 3456 bad 3031, 39, 40. Aiti U Trai ha ka jingim, shaniah ha u un sa peit hi. Shaniah U Trai leh ïa kaba bha, to mynsuk mynim slem, to wad ïa la ka sngewbha U Trai, te un ai jingkwah jong me. Aiti U Trai ïa la ka jingim, to shaniah un peit hi, kan paw ka hok jong me kum jingshai, ka jingngeit kum shiteng sngi. Aiti U Trai ïa la jingim, shaniah ha u un sa peit hi. Riewhok u kren tang ïa kaba dei, ktien jong u kiba stad. Ki mon U Blei ïa dohnud jong u, kjat jong u kin ym tyrsiang. Ka jingpynim u bahok U Trai, kut ba skhem dei ma u. U Trai un rah bad un pyllait ïa kiba wan ri tngen na u. Aiti U Trai la ka jingim, shaniah ha u un sa peit hi. Alleluia, alleluia, alleluia. Nga ai ïa phi ïa ka hukum kaba thymmai. To ïa ïeit markylliang kumba nga la ïeit ïa phi. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por, U Jisu u la leit phai sha ïing bad la ki synran, bad u paidbah u la wan ïalum biang, haduh ba kim ïoh lad shuh wat ban bam. Haba ki kur jong u ki la bna shaphang kane, ki la wan ban ïalam noh ïa u, namar ki la ïa ong u la lamwir. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist, kaba nyngkong ai khublei sngi burom basuk bad bakmen ïa phi iwei pa iwei sngi burom basuk jong u Francis de Sales bakhuid. Katba ngi rakhe mynta ka sngi ka sngi burom jong u Francis de Sales bakhuid, to ngin puson khyndiat shaphang ka jingim jong u Francis de Sales bakhuid. Ha u snem 1594, u bishop jong Geneva Diocese u la khot kawei ka meeting jong ki lyngdoh, jong ki father kiba treh hapoh Diocese Geneva. U bishop u la khot kawei ka meeting bad ka jingthmu jong u bishop ka la long ban phah uwei u father, uwei u lyngdoh ban treh ha kawei ka jaka, kawei ka shnong kaba kyrteng Chablais. Namar bun ki briew ki la sdang ban phet na ka balang, bun ki briew ki la sdang ban kyntait ïa ka jingngeit jong ki, bad ki la sdang ban leit jngai na U Blei. Namar ki Calvinist ki la beh ïa ki lyngdoh, ki father na kato ka shnong, na Chablais. Bad ki la pynphra bun tylli ki ïingmane, ki la pynjot ïa ka ïingmane, ki la pynshitom ïa ki Khristan kito kiba la bud ïa U Khrist, ki la pynshitom ïa ki Khristan, ki la pynïap ïa ki Khristan. Bad ym don ba leit ban treh ha Chablais, ha kato ka jaka Chablais, kato ka jaka ka long ka jaka kaba sniew haduh katta katta. Bad ki lyngdoh, bad ki riewniam ki la tieng ban leit treh hangto ha kato ka jaka. Bad u bishop u la khot kawei ka meeting, bad baroh ki lyngdoh ba treh hapoh Diocese Geneva ki la wan na ka bynta ka meeting. Bad hapdeng ka meeting u bishop u la ong ïa ki father, mano ba la ready ban leit treh hapoh ha Chablais, ha kato ka jaka. Ym don ba ïeng, baroh ki father ki la shong namar balei ki tip lada ki leit shato ban treh kin sa beh ïa ki, lane kin sa pynshitom ïa ki, kin sa pynïap ïa ki, ki la tip bad ym don ba ïeng. Hynrei hadien katto katne por, uwei u lyngdoh u la ïeng bad u la ong, nga la ready, ngan leit ban treh ha kato ka jaka. U la ïeng, u dei u Francis de Sales bakhuid, u la ïeng bad u la ong ïa u bishop, nga la ready ban leit, ngan leit ban treh hapdeng ki Calvinist, ngan sa pynthymmai ïa ki jingngeit jong ki briew, ngan sa pynskhem ïa ki jingngeit jong ki, ngan sa pynthymmai ïa ki jingim jong ki briew. Bad ngan sa ïalap, ngan sa leit ban treh, u la ïeng. Bad hynrei ki paralok jong u, kiwei kiwei ki father ki la khang ïa u ban leit namar balei kato ka jaka ka long ka jaka kaba sniew, phim dei ban leit shato. Hynrei u la ong, em, ngan leit, nga la ready ban leit ban ïalap, u la ong. Bad u bishop u la phah ïa u ha Chablais. Bad ynda u Francis de Sales u la poi kum u lyngdoh, ynda u la poi ha Chablais, kumno u la treh? Um lah ban mih habar ban ïalap. Kumba ngi leh mynta ban leit ban ïalap ïa ka gospel, ïalap ïa ka ktien U Blei, um lah ban leit namar ki Calvinist. Bad kumno u Francis de Sales u la ïalap, kumno u Francis de Sales u la hikai ïa ki briew shaphang ka jinghikai jong ka balang, kumno u Francis de Sales u la pynskhem ïa ka jingngeit jong ki, kumno u la pynthymmai ïa ka jingim jong ki briew. U la sdang ban thoh ïa ki shithi. U la sdang ban thoh ïa ki shithi ba lyngkot. Ha ki shithi u la thoh aïu, u la hikai ïa ki briew shaphang ka jinghikai jong ka balang. U la pyrshang ban pynsngewthuh, bad u la pyrshang ban beng noh ïa ka jingsngewthuh bakla jong ki. Bad u la pyrshang ban, u la thoh shaphang ka jingisynei jong U Blei, ka jingïeit jong U Blei, ka jingmap jong U Blei, ka jinghikai jong ka balang, ka jinghikai jong U Jisu. U la sdang ban thoh ïa ki shithi ba lyngkot ba lyngkot, bad u la ïoh katta katne ngut ki paralok, bad ryngkat bad ki u la leit, bad u la thoh ïa ki shithi ba lyngkot, bad u la tep hapoh ha ka jingkhang jong ki briew. U la tep ha kato ka shithi ba u la thoh hapoh ka jingkhang, ha ka jingkhang jong ki ïing ki briew. Bad ynda ki la plie ka jingkhang ki ïoh ka shithi, bad ki la shim ïa ka shithi, bad ki la sdang ban pule, la thoh ka jinghikai jong ka balang. Bad ynda ki la sdang ban pule, ki la sdang ban kylla kaba mut, ki la sdang ban sngewthuh shaphang ka jinghikai jong ka balang, ki la sdang ban sngewthuh shaphang ka jingïeit U Blei, ki la sdang ban sngewthuh shaphang ka jingmap, ka jingisynei jong U Blei. Bad suki suki ki briew ki la sdang ban rung hapoh ïingmane. Suki suki ki briew ki la wan ban rung hapoh imane, ki la sdang ban duwai, ki la sdang ban rung hapoh imane. Bad u Francis de Sales u la pynthymmai ïa ka jingim bad u la pynskhem ïa ka jingngeit jong ki briew. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist, kane ka dei ka rukom u Francis de Sales u la trei bad hadien katto katne por barabor ngut ki briew ki la wan phai bad ki la long ki Khristan. Ki la sdang ban ngeit sa shisien, ki la sdang ban wan sa shisien hapoh ka balang. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist, ka sngi burom jong u Francis de Sales bakhuid ka pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei, ngi baroh ngi don kawei ka kamram kaba khraw ban pynskhem ïa ka jingngeit jong ki briew. Ngi baroh ngi don kawei ka kamram kaba khraw ban wan ïalam ïa kito kiba la sakma, kito kiba la leit jngai na ka balang, kito kiba la leit jngai na U Blei, kito kiba la duh jingkyrmen, kito kiba la duh jingngeit, kito kiba la kyntait ïa ka jingngeit jong ki. Haba ngi peit ïa kane ka juk kaba mynta, haba ngi peit sawdong jong ngi iwei pa iwei, ngi rung iwei bun ki briew ki peit ïa ka balang. Ki peit na ka balang, ki la kyntait ïa ka jingngeit jong ki, kim ju wan sha ïing mane, kim ju duwai. Bad kumba u Francis de Sales u la trei shitom ban pynskhem ïa ka jingngeit jong ki briew, bad kumba u Francis de Sales u la pynthymmai ïa ka jingim jong ki briew, ngi iwei pa iwei ngi dei ban pynskhem ïa ka jingngeit jong kiwei. Ngi baroh ngi dei ban leit ïa jngoh ïa ki, ngi dei ban leit ïakynduh ïa ki, bad ngi dei ban wan ïalam ïa ki, ngi dei ban pynsngewthuh ïa ki shaphang ka jinghikai jong ka balang. Ngi dei ban ïalap ïa ki shaphang ka gospel, shaphang ka jingïeit U Blei, shaphang ka jingmap jong U Khrist. Bad lyngba ka jingïalap jong ngi, ngi ruh ngi dei ban ïalap, ngi ruh ngi dei ban ïalam ïa ki briew hapoh ka balang, hapoh ka ïing mane. Ngi dei ban duwai na ka bynta jong ki iwei pa iwei. Bad ngi ïohi balei u Francis de Sales u la leh kumne, namar u la ïeit ïa U Jisu haduh katta katta. U la ïeit ïa ka mission jong u. U la ïeit ïa ka mission jong u. Bad hadien katto katne por u Francis de Sales u la long u bishop jong ka diocese Geneva. Namar ka jingtrei shitom jong u, namar u la trei shitom hapdeng ki paid jong U Blei, u la long u bishop jong ka diocese Geneva. Bad mynta ka sngi ngi rakhe ka sngi burom jong u Francis de Sales bakhuid. Ko hynmen ko para ba ïeit, ha kane ka Mass bakhuid, to ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei ba ngi baroh ngin trei kumba u Francis de Sales u la trei hapdeng ki briew, kumba u Francis de Sales u la hikai ïa ki briew, kumba u Francis de Sales u la pynsngewthuh ïa ki briew shaphang ka jinghikai jong ka balang, shaphang ka jingïeit U Blei. Ngi iwei pa iwei ngi dei ban pyrthubud ïa kane ka nuksa babha jong u Francis de Sales bakhuid. Lyngba ka baptisma jong ngi, ngi baroh ngi long ki missionaries. Lyngba ka baptisma jong ngi, ngi baroh ngi long ki missionary. Bad ngi baroh ngi don kato ka kamram kaba khraw ban ïalap ïa ka gospel, ban wan ïalam ïa ki briew hapoh ka balang. Ha kane ka por, ha kane ka Mass bakhuid, ko hynmen ko para, to ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei. Bad to ngin kylli ïa lade ruh, mynta ka sngi katba ngi rakhe sngi burom jong u Francis de Sales bakhuid, to ngin kylli ïa lade, hato ngi trei ban pynskhem ïa ka jingngeit jong kiwei? Hato ngi trei shitom ban ïalam ïa ki briew hapoh ïing mane? Haba ngi peit sawdong jong ngi, teng teng ngi ïohi tang katto katne ngut ki briew ki wan ban shim bynta ïa ka Mass bakhuid, tang san ngut, hynriew ngut, 10 ngut wan ban shim bynta ïa ka Mass bakhuid mynstep. Haba ngi peit ïa ka parish jong ngi, parish bapher bapher jong ngi, ngi ïohi katno ngut ki briew ki wan ban shim bynta ïa ka Mass bakhuid, katno ngut ki briew ki wan ha khmat ka duwan jong U Trai ban shim bynta ïa ka Mass bakhuid. Tang katto katne ngut, tang khyndiat ngut ki wan ban shim bynta ïa ka Mass bakhuid, tang katto katne ngut ki wan ban pdiang ïa ka met bad ka snam jong U Trai. Balei? Namar lehse ki la duh kato ka jingngeit. Balei? Namar lehse ki la duh ïa ka jingkyrmen. Balei? Namar lehse ki don, ki dang ïakynduh shibun ki jingeh bad ki jingjynjar. Lehse ki la sngewthuh bakla shaphang ki jinghikai. Bad bun ki briew ki la phet na ka balang, bun ki briew ki la ïehnoh ïa ka balang, bun ki briew ki la kyntait ïa ka jingngeit jong ki. Bad mynta ngi iwei pa iwei ngi don kato ka kamram kaba khraw ban hikai ïa ki, ban pynsngewthuh ïa ki, bad ngi baroh ngi dei ban wan ïalam ïa ki hapoh ka balang. Ai ba ka ïing mane jong ngi kan dap bad ki, da ki paid jong U Blei. Ym dei tang san ngut hynriew ngut ki dei ban wan ban shim bynta ïa ka Mass bakhuid, hynrei kaba ka ïing mane jong ngi ka dei ban dap da ki briew. Lada lym kumta, U Jisu un sa sngewsih. U Blei un sa sngewsih, U Blei un sa ïam na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ha kane ka Mass bakhuid, ko hynmen ko para, kumba u Francis de Sales bakhuid u la trei shitom haduh katta katta ban wan ïalam ïa ki paid jong U Blei hapoh ka balang. Ngi iwei pa iwei ruh ngi dei ban trei shitom. To ngin kyrpad ïa u Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei, ban ai ïa ngi baroh kata ka jingshlur ban treh shitrhem na ka bynta ka balang. Khnang ba lyngba jong ngi, ai ba ki briew kin wan hapoh ka balang, khnang ba ngi baroh ngin ïoh pdiang shibun ka jingkyrkhu jong U Trai halor jong ngi iwei pa iwei. To ngin duwai na ka bynta kane baroh katba ngi shim bynta ïa kane ka Mass bakhuid. Ngin ïaroh ïa u Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Sngewbha ïeng. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, Nongthaw ïa ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mohor U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad ïa kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 364. Abba Kpa ba ïeit jong ngi, ai ngin long jong me. Pdiang jingai barit jong ngi, ai kin long jong me. Na jingai basbun jong me, shim ïa u kpu ba ngi tyrwa kylliang mynta. Pdiang ka nguh ka dem mane, shu Jisu pynkylla. Abba Kpa ba ïeit jong ngi, ai ngin long jong me. Pdiang jingai barit jong ngi, ai kin long jong me. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. Trai, pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ha ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Lyngba kane ka jingkñia ba pyllait im kaba ngi tyrwa ha me ko Trai, to tbeh ha ki dohnud jong ngi ïa ka ding jingblei jong U Mynsiem Bakhuid, da kaba me la pynkhlaiñ ha ka rukom kaba phylla ïa ka mynsiem bajemnud jong u Francis de Sales Bakhuid. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar kumba ha ka sngi burom jong u riewkhuid jong me u Francis de Sales Bakhuid, me ai jingkmen ha ka balang jong me, kumta ruh me pynkhlaiñ ïa ka da ka nuksa jong ka jingim bakhuid jong u. Me hikai ïa ka da ki ktien, da ki kyntien ka jingïalap jong u, bad me ai ha ka ïa ka jingïada jong me kumba ka jubab ïa ki jingduwai jong u. Bad namar kata, ryngkat bad ka kynhun jong ki angel bad ki riewkhuid, ngi rwai ïa ka jingrwai jong ka jingïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat, ryngkat bad une u kpu bad kane ka bain sa shisien to ngin aiti baroh ki jingthmu jong ngi bad baroh ki jingduwai jong ngi ha khmat U Trai. To ngin duwai kyrpang sa shisien na ka bynta ka seng MSFS. To ngin duwai na ka bynta baroh ki Father, naduh u Superior General, Assistant General, bad baroh ki Provincials, bad baroh ki Father kiba treh ha ka ri jong ngi bad habar ka ri. To ngin aiti ïa ki baroh mynta ha khmat U Trai bad to ngin duwai na ka bynta jong ki iwei pa iwei. Ai ba kin pyrthubud ïa ka jingim bad ka jinglong babha jong u Francis de Sales Bakhuid. Ai ba kin treh shitom na ka bynta ki paid jong U Blei. Kumjuh to ngin duwai na ka bynta ïalade ha kane ka khyllipmat. Katba U Jisu un pynkhylla ïa une u kpu bad ka bain kum ka met bad ka snam jong u, ai ba U Jisu un pynkhylla ïa ka dohnud jong ngi bad ka jingim jong ngi. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la leh ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa i jingïap jong me ko Trai, bad ngi phla ïa ka jingmihpat jong me, haduh ba men dang wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidam namar me la leit ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïa bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo Kpa bakhuid jong ngi, i Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ha khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïa bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Sa shisien to ngin aiti baroh ka jingthmu jong ngi ha khmat U Trai bad ka jingngeit kaba khraw, to ngin duwai ka jingduwai ba U Jisu u la hikai ïa ngi ban duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jngar na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih da ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, mynta bad junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ka jingngeit jong ka balang jong me bad ha ka jingsbun jong me. To ai ha ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin trei da ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih ba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suki to ïa kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga sa phiah hi. bad U Kynrad jong nga. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me, Jisu, ko long Blei jong nga. Jisu, ko lok jong nga. Haduh ruh me don, haduh ka wan me don, U Blei u briew pura, U Nongpynim jong nga. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me, Jisu, ko Blei jong nga. Jisu, ko lok jong nga. Jingtngen jong nga me long, jingshngaiñ jong nga me long. Sha jngai na me nga sir, sha jngai na me ngan wir. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me, Jisu, ko Blei jong nga. Jisu, ko lok jong nga. Jisu ba ïeit, ngi sngew ïa me. Ïaroh ba ngi pyndon bad me ko Trai ha kane ka khyllipmat. Ko Blei Jisu ko Trai, ha ka bynta ka jingdon jong me ryngkat bad ngi iwei pa iwei ha kane ka por. Jisu ba ïeit, ngi ngeit skhem bad me la man bad me la rung hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. Jisu ba ïeit, ha kane ka khyllipmat ngi aiti baroh ki jingthmu jingïakhmat jong me ko Trai. Ngi aiti baroh ki jingduwai jong ngi ko Trai ha khmat jong me. Ngi aiti baroh ki jingngeit jong ngi, baroh ki jingsngewsih jong ngi, baroh ki jingtieng jong ngi, baroh ki jingpang jingshitom ko Trai ha khmat jong me. Ngi aiti ha kane ka por da ka jingngeit kaba khraw. Jisu ba ïeit, ynda me la rung hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei, Trai ngi ko Trai, pynkhuid da ka jingim jong ngi ko Trai, pynkhuid pynïaid ïa ngi iwei pa iwei ko Trai na baroh ki jingpang jingshitom jong ngi ko Trai. Ngi duwai kyrpang na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom. Kam kyrpang ngi kynmaw bad ngi duwai na ka bynta kito kiba nang shim bynta kane ka Eucharist bakhuid na online, na ka ïing ka sem jong ki, lane na ka hospital, namar kim lah ban leit sha ka ban shim bynta ka Mass bakhuid. Ngi duwai na ka bynta jong ki iwei pa iwei ha kane ka khyllipmat. Ai ba men isynei ïa ki iwei pa iwei, ba men phai ka bor jong U Mynsiem Bakhuid halor jong ki, haba kin ïoh kloi ka jingkhot jong ki ha met bad mynsiem. Kumjuh ruh ko Trai, kyrpang ngi rakhe mynta ka sngi burom jong u Francis de Sales bakhuid. Ngi duwai kyrpang na ka bynta baroh ki Father jong ka seng MSFS, na ka bynta baroh ki dkhot jong ka seng MSFS. Ngi aiti ïa ki baroh mynta ko Trai ha khmat jong me ha kane ka khyllipmat. Ai ba baroh ki Father kin pynshubur ïa ka jingim bad ka jinglong jong u Francis de Sales bakhuid. Ai ba u Francis de Sales bakhuid duwai na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ïarap ïa ngi iwei pa iwei ko Trai ban trei shitom kumba u Francis de Sales bakhuid u la trei ban wan ïalam ïa ki paid jong me hapoh ka balang. Ïarap ïa ngi ko Trai ban pynskhem bad ban pynthymmai ïa ka jingngeit jong ki paid jong me ko Trai lyngba ka missionary, lyngba ki jingtrei jong ngi iwei pa iwei. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 Jisu, haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 Jisu, haleluia, haleluia, haleluia. To ngin ïa duwai. To ai ngi kyrpad ko Blei badonbor baroh, ba da ki sakramen kiba ngi la ïoh pdiang, ngi la da kaba pyrthubud hangne ha sla pyrthei ïa ka jingïeit bad ka jingjemnud jong u Francis de Sales bakhuid, ba ngin ïoh kum ma u ïa ka burom bneng. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei badonbor baroh un kyrkhu kyrdoh ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To leit suk bad ïaroh ïa U Trai da ka jingim jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Number 253. 253. kmie ki khun jong pha baroh, kiba sngewkmen mynta ban leh burom ïa pha, kiba sngewkmen mynta ban leh burom ïa pha. Nga ruh dei nga phet ri sha kjat jong pha. Mari ko Thei Sotti, ïarap ïa nga. Mari ko Thei Sotti, ïarap ïa nga. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.